Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Kinong ya lambat ki dikhot jong ka seng HYC nong po circle menta ka sngi ka ar khandai tarik unai lor ar hajar ar po ar kalalait banye kendo iki henman ki para bodukpa jong ka nisha nong ben kabla sha panya phalau kurim jong ka Uvir Bahadur Thapa dang men ha ka ar phunre tarik unai lor ar hajar ar po ar Katay ke jingli ikendo jong ka seng HYC nong po circle ka day na ka benta banli snglem ban ai men si me katay ka longying ka balamat ika jingja ka basngsi ka ban nakaliang ka seng kum kadak jong ka jingis no ktilang kila no senyang da ka song pisa sya katay ka longying Habakran sekilar petai khubor nakaliang General Secretary ke HYC nong po circle uba Tony Shella ula penram jur yute ubar jela ubala shimno eka jingim jong ka parado parasnam ka nisha nong ben ka ban nakaliang ka seng kaladawan ki bor sarkar bakan set shi jingim hapatok yute riu trangsnam khnang bakan namja shu ikiwei pat ki riu kanthei kumbala jai ka nisha nong ben Te to hakna ka step nakaliang jongi ka HYC nong po circle hadin ka jingja ka basngosi kabalajia ka arpenu trik u nailur arjar ar ha ka pormen step ha ka ba kawei ka paradok pas nam jongi ka ba kerteng ka nisha nong bet kala sya panyap dusman halau jong u bait bar jela da ka bala sya ot tukri tukra ya ka met jong ka hangte ha po ka snong pams em ngi nakaliang jongi kum kaseng ngidap da ka jing sosi na kapor sya kapor kum kini ki jingja ha ka ba ki bar jela ki breu ki banabar Kiyo banle haduk kane haduk ba kinda shim ya kajing im jong kane ka samla ngidap sisa da kajing sosi te hakane ka step pat ngiwan ban ye kendu ya ki bahayeng tingiwan ban ye kendu ya ki ngiwan ban ai men sim ya ki man pentengan ya ki walada ki lamat kum kane kajing ki walada ki lamat kum kane ka jing jia lane kajing sosi kapala ban hakaying ka jong ki hendrai ngai skam lengba kajing pentengan jong utrai nong bu nong thau ban ajrong kan wan kajing pentingan lane kajing kerku hakaying kasem ka jongki tena kaliang jongi kum kaseng ngi dap sisa da kajing bitar ngi la banong kumta ha ka ba kini ki barjala ki la pen i sisa na ka wei ka por sha ka wei ka por bani aireng lane bani pen i bor bat ki trai muluk na ka wei ka sngi sha ka wei ka sngi na ka wei ka tayo sha ka wei ka tayo na wei banai sha ka wei ka sha wei banai kini ki barjala ki basong keleng kari khasi jaintia Bat khamtam hakane ka area jongi hanong po kumba PUE kumba ngiui bat ngisaki man janman la kasngi ki barjala ki bagim tip ki wana nakaliang jongi ngi kersan ru ya kasnong ya kane kasnong yomolong hakaba ki lapan ki lapan mi ya ka statement lengba ki social media lengba ki khubor ba nadu karne ka jingja bat ki la shim ya ka wei karai ka ba snutnat hapo ka bri uhnyau trap da ka ba kila shim ya karai ba ki ba yolok barjala kenomla su bansong bansa hakane kasnong ba nakaliang jungi kum kaseng HYC ngi da kersan ru ya kane ka joint action committee ka bansa penlong ya ka jingya thang mamati lasai ka singi ngi da kersan nakaliang jongi bat ngi skam lengba ka jingya don bantalang jongki paiba nong song snong ki seng balang ba pher ki samla bat kiwe pat ba kanlong ka program ka job ba haswaru bani bat penkut ngida kerpat ru ya ka sarkar ba kadai ban set along ya une riu trangsnam ubadai ubarjala Xi Jinping khanang ba untangau bat khanang ba unom yo mi su syaka society lane syaka im salang banlong ka jingma ya kiwe pat